Haba ubriu ula start palat dap syu banwat binia tang yagi ki badan ha kaperthai. Kapenlong bonsin ba persyang banwat wat ya ublai. Bat haba syam ya ublai da kata kacing start ka ba uwan bat ka ba udan. Kapenlong ya ubriu ba ong dan blai setia hagani kasla jo kaperthai wat adu ba ulawat ya ka beneng syajarang. Kani gajah Profesor Stephen Hawking Wayne kiriu start science and technology ba penanam jong nega juk menta. Ya ka balakha ya ka praterik Januari ka kendai spa sa opera apo Oxford jong kari England. Bat uni ulaklat no anak selapur thai ka kat satrik umaj ara jar khat pra. Stephen ude ubriu bala syupun kren de ki kor keyboard jong ki komputer nakadaw ba uyo ya ke jingpang ALS. Kendiat abang apule ya kakot ke bakhadu ke ba ulapan mi bat ke bala tho da Hawking bat kane kakot ke ba utho ka kerteng brave answer to brave questions. Ha kalenong ke baningkong ke ba ai kerteng ya kane kakot is there God. Ha kate kakot uya thu ba kamdon setia ke jingem hadin ke jingyam lane ke jingem ke ba khampa hadin ke jingyam. Bat ong ru omdon setia mano bathau ya ke perthai Omdan mano ba penya ya ke jingem jongi. Bat kane ka penlong yanga ban snuti kena ba kamdan setia ka beneng lane ka wei per ka jingem hadin ka jingyam bat ngangait ba ka jing perkhat alor ka jingem hadin ka jingyap ka dei tang ka jingmut dur bi ka jongi he. Kamdan ka saki halor ka dei ka jingait bat ngangait ba andang nilayam ni ja ngai no ha ka jabo jong ka mai mariang. But udabu jingkeliru hagane kakon. Is there God? There is no God. No one directs the universe. But uda angru ngilong lai luj banget ya ka ka bangi kwa. Henry haga jingbatay ka ba sisur tam ga jonga kalong ba omdan setia ublay. Hakakot kubor The Times u Hawking utho ya kineki kintien haka headline u ong kunne. God did not create universe. Ane ubelai syamna thau ya ka perthai baro lane ya ki ai. But uang ru lada ki breu ki kli nga lada ubelai uthau ya ka perthai. But jubab ya kata ka jingkeli jong ka long. Kata ka jingkeli jong pi. Ka penlong ya pi kum ki bomdan ya ka jingmut jing perkhat. Bantip ya kita ki ai. Kidon sibun pa ki jing batai jong ba ubelai syam ladan. Bat kini ki ai baro ki long hi klem ke jing penlong ublai. Henry ka ka bangadan ban ong. Ubriu usa tang ubriu wala ustad kano bon sin pat ke jing start ke yalam bakrano ban penlong ya ubriu hadu ba persyang ban ya tenjuk bor bar ublai. Kaktin ublai keladap ong. Ba ublai ulong ubakrau bat nyemla ban yoi ya dalaki kemat. Ong ka kitab ujob lai penriu art penriu kedekan. Ublai day setia ubriu ubakum manga kumapi. Kilenti jong ki jerong banyak kilenti shibun syak jong ubriu. Kaya per naduk mingi haduk setngi. Day nakataga daw kiriu start science bun kila persyang banwat ya uta ublai hangno udan ne usyang. Henry longle no ai. Habatang ya kimet beneng kimpat poilut kumno kinwat saya ublay bakrau. Bat haba kim syam bat kimla ban pensisya ba ublay udan nakataka daw ki ong ba omdan ublay. Henry ublay uang ki bit ki ong omdan blay ong ga jingwai sam khat saw iway. Kabamut ka jing start ka perthai ka long ga jing ibit hakamat jong ublay. Kaktin jong ublay ka ong ubriu uwat yu ublay. Henry ublay pat ujungo arsut na beneng ya ukun benriu ban kmi dan mano ba syempang ban wat ya ublay ong gajing rwai sam khat saw ar baka ktin jong ublay ru ka kren syai baka jaka syong gajong ublay kam dei setia hakata ka beneng kong Henry ka dei haka beneng ka balai ong ka ktin jong ublay Henry ka jing start briu baro walangi syempang ni start lut ya ki ai ka baro ngilala ban ngam yiki kendai pateng nyamra ngilala ban kiu syajerong jong ke beneng ngilala ban yu kejat hau benai ngilala ban le yiki baro ben ban ublay syam laai kata ka bor jing start hadu ba persyang ban ya tenjuk bor ban ublay na kata ka daw ubriu umat ya ke jingjap
ngidei ban snutu mano ba shem ya ubreu ban ra ya ubreu la ne ba ubreu un kalalong ubayab lem da don ublai kublai shibon.